Hakabading kong ngasngaw yakaban aingo iblay ba uladar rikat bat ngi bangila yakaban don pat akne kapor ya kabang ninyo yakaban pli yakane ka youth week bat youth Sunday kum ka jising samla balang Presbyterian Lau Sautun bat apadeng kini ki jing ki bangi kandu lingba kane ka klam COVID-19 hot nyimsim layo yakaban penlong ki jing aseng ki jongi kumbang yu penlong na kui kapor sa kui pat hindray nga ingo yublay ba iyo pat yakane kalat lingba ka online service ngiyo yakaban play yakane ka youth week bat banrakhi yaka lingba unusnam 8,000 arpuai ipdiang subhay pilang baro ki para munget jaga balang ki kun samla syakane ka program ka jongi lingba ki local channel yakaba pinsai bat kumju lingba ki mobile phone ki jongfi lingba ka YouTube channel te ka theme jong ka jising samla joka youth week bat youth Sunday joka jising samla kalong ki Kristan ki bakhan adkar yakane ka theme la penchong nangrem na ka shiti utitas kalnong ka baar kadkhat ka banreu te shobang nya chaprang jogane gajik shakri gajungi tu nya le lang shuble gajing doi kukpa jungi bahmneng kumna patrai sinpan ngewani kamna aingu ime bamulong blai jungi blai badap da gajing e bat blai kanrai gajing snei ngaingu ime trai bamla penla pat ingi sisien pat trai binginyo yakaban shakri lajlo ime trai lingba kini lingba kana kapor bat kumju yakabanginyo yakaban play yakane ka youth week bat youth Sunday kum ka jising samla twangi doi yakaba me mandon dekat bat ngi bat men yalam yaki benta baro yakiba kum ka jising samla kadan yakaban pendap limba kana kata yawi baro kwe bat kumju twangi doi ka jipsat bor ka jong me lingba men siam bukhut ba ki baro try kin long biat bet ki berenti jisubi yalam kumju yakane kapor ka bangsa baro yikinong siam benta baro laduk ka puli yak tien ka jong me bat bandwai bat kumju ya ka banginyo yakaban roi bat kumju try jisubi khamtam ya ka bangin yo asngau ya ka kubor lingbau syakri jong me try jisubi try ai biki ki baro ki bangin dan ban pendap kin long ka jingmen toy ba ka jingker khu ya ka jingem ka jingi iwp we bat kumju ki popet ya ka ne ka program try yungin ong khamat jing me sim shaldi ka por badang sa baro na ba ki ne boro ngi doi pan ka teng jisu amen te ka program ka ne ka por ka badang sa kalong ba iban menyalam ingi hakaban pulias tang badwai ilong i Mrs. Glorious Dingdo inong ilam jingrai ilong i Mr. Arwan Ki Sautun organis ilong i Mr. Jeffrey Lalu berkumju nginyo yaka jingkran play na i Reverend JM Pasa berkumju nginyo yaka jingkran play na i advisor jungi i teman besan BS Karshing bad hadian jokane nginyo yaka jikar ku penwai dia shopping nya chaprang nya ruai lang kajing ruai ka ba sispa ar pnyau na ka ba thamai bat sispa ar san na ka bedem bat hadian jong ka kajing ruai akarpat i Mrs. Gloria Singdo bin sesem ya ka benta ka ban yalam ingi ka ba puli na ka tien ka jong ble bat bandwai Siam ka jing pentemai ayarda kabor bakrau benduru ka boy soitan ka jing sniu nagi tulau ya kal airplane atrai topa ya kinong poban ingin snow ka ktien ka jongi isnay ken wan ay ngin ring kat bati syakri jongi halumen siamban yatre tupen kendo yakinong pom pen paula kajing ai ya ki men sim jong i men
Shai atrai baba ai ngin mat ka jing i jong mi lam yang i shaka ing na. Haswa bangin pendam lang hakajing duai ngin yos ngau kat tu kat ni ki ketien na ka ketien ke jong ublei ya ki bangila ban shem na ka shithi jong upol shikinong rom kelenong ka bakhan ar kat khot ka baningkong bat ka baar kumjuru na ka shithi jong upol sha utitas kelenong ka baar kat khot ka baningkong handu ka bapra nangta ka shithi ka baningkong jong utimati kelenong ka basau kat khot ka bakhat san handu ka bakhat henriu bat naka shithi jong upol sha ki Ephesus kelenong ka basan kat khot ka bakhat san hadu ka bakhat nyo ki ktien ublei ki boong kumni namar kata nga kerpat ya phi ko parabanget na kita ki jing isen ei ki jong ublei ban ai tino ya ki met jong phi kum ka jing knya ba im ba khoj bat ba pen sngo bha e ya ublei ka balong ken ka jing shakri ba kenjaman siem jong phi bat tuwat pensiriem ringkat yaladi bat kani ke perthai henrei tu pen keladorno yaladi ken da ka jing penthamai ya ka jing mut jong phi knang ba phen yo tep ka ba kumnu ka long ka mon jong ublei ka ba bha bat ka ba pen sngo bha e bat ka ba janai di henrei mami tu kren ya kita ki ru ki badai ya kata ka jing hikai bajanai baki riu temen kinlong ki basharai ki bashida ki bakhan adkar ki bajanai ha ka jinget ha ka jingit ha ka jingyaisha ba ki riu kenthei baki kenthei temen kinlong kumju ki balek khia le don akor hala ka jinglong jingim om ki bakren siar limni ya ki ba lapenlong merau ha ka diwan shibun kinong hikai ya ka babha bakila ban hikai ya ki kenthei samla ban it ya laki tengah ban it ya laki khun ban long ki bakhan adkar ki basngur ki batre halayeng ki basyun ki bakok ngu ya laki tengah ba on om kren ben ya ka ktin ublei kumju ya ki rangba bakham samla tu sneng ban long ki bakhan adkar haki e baro dapen i yalade ka rukom haki jingle babha hala ka jing hikai dapen i ya ka jing sngur ya ka jing sngo khia ya ka ktien janai ya ka bamla ban penrem ba uta ubayale persya ba unyo le ran na ba omdan ai kabasniu ban ong shaphang jongi tu minot haki tu ai tilut yaladi haki bakata ka jingroi jongme kan yo pau habaro tu sumar shaphang yaladi bat yala ka jinghikai tu menyai ne haki namar habale yakani men pen im yaladi bat yakita ki bayo sngo yameken tu khmi bhati kumnu phiyat om kum ki bom start rei kum ki bastat da ka basius pa ya kapor na bakini ki sngi ki long ki basniu na bakumta tu wat long phi ki babit hen rei ki bashampang ka kamon utrai kumni ngila yo sngo ka ktien ka jong oblei tu ngin ya pendam lang ha ka jing duai kukpa jongi ubah neng ngiwan khmat jong metrai hakani kasngi ban aingu ya metrai ya ka jingdon rangkat ka jong me ya ka jingyalam ka jong me ken trai yangi kum ki khon samla ken trai khamtam atrai hakani kasngi ka bangi sedang ban pli ka youth week bat ka youth sunday ngi duai atrai ka jingdon rangkat ka jong sim u jong me bo unya lam yangi kum ki khon samla atrai bangin yo ka bor ngin yo ka jing start bat ngin yo ka jing shampang trai hakum kani kapor bangin la atrai ban rakhi ya kani ka youth week bat ka youth sunday om tang ki jing rakhi jongi hakimet ki jongi henrei ngin da pendan kam ngin da pendan buram ru atrai hakamen siam ka jongi haka jingmut ke jing perkhat ke jongi haki ktien ki bangin kren bat haki kam ki bangin le ya rap ru yangi ken trai kum ki khon samla ki batlot bat ki badang duna ngidon kam atrai ka jing lam bat ka jing
Dan rengkat ke jong me ba menang ayangi kabor banginang la banyale persya atrai kam tam ha ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ki ba ubomman ha ki ni kisngi atrai utrei lengba ki jing khuslai ki jing pang jong ka mensiem ki jing sngou no mensiem ki jing sngou artatien bat ki jing du mensiem ki jongi ken trai kum ki khon samla hendrei trai jisu bein habangi don hasenda jong me atrai ngin yo sngou ya ka bor atrai ya ka sangti ke jong me ka bakudup yang ngi atrai ka ban ai bor yang ngi atrai bangila ban job thiau kan trai ya ki som ba me ding jong ubamman atrai da ka ktien ka jong me atrai jisu bein usoitan hakini gisngi trai yang ngi kum ki khon ki jong me uthmu ban ngot telino ban klon telino atrai da ka ba uyale persat ningkong ka jing mut ka jing perkhat ka jong ngi atrai ya ka jing ngou ka jong ngi atrai jisu bakodor ngi duai ya me atrai jisu bein ba men ai bor yang ngi ken trai teng atrai ki kam ki bangi pen pau shabar ki long ki babha henrei hapok ka jing mut ka jing perkhat ka jongi ka jing ngou ka jongi atrai jisu bein ki long persyak ya ka man ka jong mi ken trai jisu bakodor trai ai bor yang ngi bangila ban job thiau ken trai ya kita ki sum ki ba me ding jong ubamman ken trai da ka tien ka jong mi ai hangi ken trai ka jing start ai ka hangi ka jing shampang atrai bangila atrai bangin job no ya ki bor ki jong ubamman atrai jisu bein ya rap yang ngi kum ki khon samla ken trai jisu bein bangin la atrai banyai pendon buram yami atrai hakimet bat ki mensiem ke jongi haki do anut ki jongi haka bor jong ka jabieng ke jongi ken trai jisu bein bake ka bangin le ken trai kan long ka bapdiang hun kat kom kamon ke jong mi ken trai jisu bein ho trai jisu bakodon ngi don hakani ka por trai jisu bein hapdeng jong kani ka klam ngi duai yami ken trai jisu bein ling ba kani ka klam ngi mat shibun ki jing no mensiem ngi mat shibun ki jing sngo attetien ngi mat iki jing khuslai ha ka jing em atrai ngim tep te trai ke ek ban ja yangi ha ka la shai ka jongi ngim tep te trai ke ek ban ja yangi shibit andangi mi na ka yeng ka jong me hendrei trai namar bangi long ki jing thau ki bakordor ngilong kham kor ha khmat jong me ken trai me tep kham bha ya ka jing em ka jongi me yo i kham bha ken trai ka jing em jongi me tep atrai ya ki jing thmu ki jongi atrai jisu beet nginget scam ba ka kti ka jong me kan bat scam yangi ken trai kan ya da yangi kan pelat yangi atrai na shibun ki jing pang ki jing mensau ki jing do jing kermen ki badon ha kan ka jing em ka jongi ho ot ken trai ni duai ru akhmat jong me na ka benta ki nurse ki doktor ki badon atrai ka benta ka bakrau tam atrai ban yale ban ya da na ka benta ka ni ka khlam atrai jisu beet ai ha ki ka bor ka met ka bashat ka baklan ai ha ki ka bor jing start ken trai bakila ban sumar ken trai ki nong pang ha ka rukom ka badai kat kum ka mon ka jong mi ken trai jisu beet ken mau kum ju re ken trai ki nong senshar ki badon ban penyat ling ba jong kani ka khlam bakin la ban yalam ken trai ka ribat ka jet ban riu kat kum ka badai hok ka mon ka jong mi ken trai jisu beet ken mau kerpang atrai ka jinge seng samla jongi hang ni bat kum ju ru haki week pat ki jaka atrai ki badon ban rakhi kani ka youth week bat ka youth sunday ken trai ai haki ken trai haki nong ket kam jong ka jinge seng samla ka jing start bat ka jing shampang atrai bakila ban yalam mi ki khun samla atrai hakalenti ka badai kat kum ka mon ka jong mi bat kin la ru ban penyat shaprang ya ka kam ka jong mi ken trai jisu bein kum ju ngi ken mau kerpang ken trai ka balang ka jong mi hang ni atrai kani ka jaka bangidon atrai satang kat tu kat ni teliki benai atrai bangin pen krek ya ka jing dap arpusan snem ka jong ka ngi duai atrai khmat jong mi kum ka balang atrai hapdeng ka jing no mensiem jong kani ka khlam hendrenging ai bor ya kinong yalam hapo jong ka balang ken trai bakin yo atrai ban ka bor ban rakhi ya kani ka jingdap arpusan snem ken trai bakan long kat kum ka jingelam ka jong men siem bakhot ku jong me ho don rengkat ru ken trai kani ka por ngi don ya i pastor iban sa aya ka khubor leng baka ktien ka jong me ya rap ya i atrai ha ka jing pen krek ka long ka jong ubreu enre ki jing pan janai barok ka long na me ken trai ki ktien ki ban mi na ushakri u jong me ken trai ken long ki ban te ya ka jing em ka jongi ken long ki ban te ya ka dok nut ka jongi ki ban te ka jing mut ka jing perkhat ka jongi ken trai ai atrai baka ktien
atrai kan long ka jing bam ya ka jing em ka jongi ka baman la kisngi khnang bangila ban em kat kum ka ktien ka jong mi ken traji subeet ho o traji subeet ya rap yang kum ki khun samla kat bangi dang em ha ka ni ka sla perkai ya rap bangi dang pan kre ya la ka jong ka jing em ngem tip shu atrai ka ikaban jang ja nang ni shakmat han rengi shubuti hakik sang ti blai ki jong mi sngo gen trai ka jing dwai jong akum ka nong pop ha kerteng Jesus Christ ngipan amen. Sesien nga aku belai ya Mrs. Gloria Singdo ibla syemya kana gebentah ba pulih nak tien ka jong belai bat bandwai ya aku belai pi bat kumju ki yang kasam ka jong pi to belai nak kerku bat belai nang dekat hakipor baro juga jing em ka jong pi te hakana kapor ngin petang ya ka jing syakri ka jongi hakaba ngin poin nak syakoi ka bentah bat kata kalong ya ka bangin yo sngau ya ka jing kran pli na i pastor i Reverend J.M. Pasa kendiat kum ka jing bin itu ya i pastor Reverend J.M. Pasa idai iba tray hangte hapo JRTC moklat bat ilong ru bat idai ru ibasa ha unuput usam jang kabalang ka jungi ya ikblai session pat ipi pastor ya ka jing long klo ka jungpi bat ban pediang ya kane ka benta ya ka ba ka jiseng samla jungi kalabu hapi ban syem ya kane ka benta ngiet ba ublai unyalam bat ublai undor dekat lingba ki por baro bat ya kane ka por hi baro kowe ya ka ba pensyem ya ka benta ka jungpi ublai undor dekat hi bat pi dia kane ka por nga IT ya ka por ka brangsa hi pastor Hakaba ningkong ang panpaw ka jing songu ublay ubalay alam yang ikum ni bangiyo ban pelong ya kani ka online service hakani ka por Nasngawday ban ay kublay ya ka balang lang baga jing seng samla jo ka balang lauso tun kabala ay bantalem yang hakani ka por ya ka banyo ban ya kren halor jong kani ka team kabala penbait na ka banta kani ka snam hoy nga ka jing kurku kurdo bat ka jing duwai ru kerpang na ka banta ka balang kaban rakhi ya ka silver jubilee hauni usnam arjar arpuway ki para bangit bait ba ki para samla ka team ya ka bal penbait na ka banta kani ka youth week bat youth sunday jong kani ka snam kalong ki kristan ki bakhan adkar ya ka balaseng nong rim na ka shiti jo titas kal nong baar ka dukhat ban riu shua bangini perkhat halor kani ka team ngini pe khendiat shapang kani ka shiti la tho ya kani ka shiti jo titas da upol nanika polis ha ka snam rupulai hadian jong kris hadian ka jing light duit jong u na ka jing syaset patok ha ka himarom hadian bolai ino yo Timothy ha Ephesus pan syarai ka balang hangto ulalait lang bau titas ka dol nong krit ha ka bau khmi lenti bau titas unia lam ya ka balang hangto hoj omla ban len maka gospel kalpoy ha krit lang baka jingelap ka jong Petros ha ka sngi Pentecost kam ki apostol ar kal nong khat bai gedekot henry kadi ka jing treshitom ka jong Paul bat utitas ban ya lap ika gospel balapan la ya kaban pelong ya ki balang hangto kerpang ika balang hakrit ha ka bau titos ulalong unong ya lampat hadin kumbalang ka shithi show Timothy ka shithi show Titus ru kade ka shithi kentu ka shithi sneng bat ka shithi hikai ka jong apostol Paul ya ka bala khot iktin pareng the pastoral letters Utitas udiu gentil ubau Paul ulapen kala ka bemut ha Antioch ha ka snem sapulai lani sapusah di Ukris lani ha ka jinglek missionary ka banengkong jong apostol Paul ha Pamphylia lani ha Galatia ha ka snem sapunyo lani sapu prahadian jong Ukris ka shithi shu Titus lapia eka kilai teliki benta katkum kilai teliki lenong ka banengkong ki jing sneng lani ki kamram ki jong kita men besan kabaar ki jing hikai syong tenrai lani ki doktrin ki babha bat ka jing long babha bat ka balai kalong ka jing hikai na ka benta kar kom im ki banget ha kalong kabaar
ka kren syai kumno ban hikai ki jikai syong tenrai. Nang ta syu upol u ai jikai ki temen iki rangba bagi samla kumno ban im ban kren ban khana ban yaj ban yeng bat kumta ter. Ka jing sneng ka jong upol kalong ban pendon buram yo blei da ki jinglong jongki. Kenang bagi tegi jikai kin long ki ba itenat. Ya kita ki bayoi dan ya sngo ya ki. Namaru Kris ula aiti la dia naga benta jongi. Ban ya suspa no ya ke jing bom hok baro. Titos ar khat sao. Ki Kristan ki bakan adkar. Ki para bangit bayit bagi para samla. Kristan ka thau ya baro kito. Ki bala pediang yu Jesus Kris kumunong penim jongki. Lani laman ong ki wei pak ki kentien ki bala khot yela di ki nong bot jong Jesus Kris. Kektien kan adekar lani adekar. Kadon shibon ki jing pen kelaktien ki bengyo na kektien pareng. Kabenengkong kan adekar lani adekar kamut ya kitu ki Kristan ki bom ki jingmut. Ki Kristan ki bas scam jingmut. Ki Kristan ki bom kela jingmut. Kum ki Kristan ngidon hapedeng ki jing palo. Jong ki jing mut jing perkat hagi di gisngi. Ki jing bom skam jing mut jing perkat. Namar ki dau ki babon ki bakane ka perthei kawan ra. Ki jing ki ustat haga science but technology. Kala penmi shibon ki jing keli syapang jong ublay. Donro shibon ki Kristan ki samla Kristan kerpang ki belastang ban artatien yo ublay bat ya ka bor jong u. Upol upen ken mau yo Titos bat ki Kristan ha krit. Banlong ki ba bek ke jingmut. Banlong ki ba scam jingmut. Banlong ki bam syapan ke ladur ha kani ke perthei lani ki jing perkat jongka. Upol umaham yangi ki Kristan. Kerpang yang iki samla Kristan agak ni juk. Hakai shithi shikinong room kat art long art kat khot wong tuat panisrim yela debat kani ka perthei nrei to pen keladur no yela deken. Kajing khot kalong para bangit be. Bangin yaine ban pen scam ya kata kajinget jongi ho blai. Wat hap pedeng kijing tenju bat kijing kelabaro. Kajing snow scam jing mut hang ni katau ya kajing yang scam jongi kum ki Kristan hap pedeng ki jingele bat usaitan. Apostol Paul CGC and the city jing ng Ephesus Rio kadway wong to king no ya kajing king atiar ka jong ublay. Bab hila ban yang persya ya ki boy tap usaitan. Ngiken mau ki para samla bait pa ki para bangit bait. Habau Petrus udan ha kaduriaw. Haba ke eryong kalabe. Ang kaktien ka jong ublay ulas dang ban ngam ki kejat jong u. Gospel Matthews kat saw arpo kundai. Kajing keli kalong balay. Ba ki kejat jong ki stang ban ngam hadur yaw. Namar ka fokus. Lani kajing mut kamlong hau Jisu. Henry hage eryong. Unong rai shemen sim, haga jing rai ba san spa sau pulai, san spa lai pusan wong. Bet sya u Jisu, lamet hat, bet ban im. Bet sya u te men yok lait, bet ban im. Ban long kan adkar kamut ban pen skem ya ka jing mut. Ya ka jing nget, bat ka jing syanya ka jong i hau try bang unong pen im jing u Jisu Kris. Wara pedeng ki jing ki eryong bat ki jing tenju ki babon jat. Kabaar. Kabakan adkar kamutro ka jing pet ngor bat syarai. U Kristan udi ban long u Kristan u pet ngor. Uba syarai, uba penkre. Ngilong tik kum ki sipai ki bom tip lanu katma kan ki. Don kamban syarai. Namar ngimtip lano kata kabakut kan long. Ujisu penken mawi kisenran ke gospel Matthews arpun rio sau puwei wong. To syarai to duwai ru bapin omlet syapok kijing pensyoy. Kamen sim sisya kasmat henrei kadok katelot.
Kajing long Kristan ka basisha, kadi kajing syarai ya kajing im jongi nakibor jong usoitan bat kajing dom. Ki para samla bait bat ki para bangit bait. Ikan mau yo Daniel bat ki parlok ki jong u hari nong wei. Kumno kila syarai la de, bat yala kajong kajinget hapdeng ki jing tenjo bat ki jing pensoi. Bat ka ketien kajong ublay ka ong bakila yo job. Baru boleh ulah kentiu ban pendan buram yaki haka jing im ke jongki. Usamla Joseph. Ulah syarai bat ulah pitngor ya ka jing im. Baru boleh ulah kentiu ya u. Ka jinglong kan adkar ka khot engi. Bangin long ki ba syarai bat ki ba pitngor yaki dak kishin saudong jongi. Uji suong aga gospel Matius arbusau lai puar. Tunang te yaka parsi na udeng dembur. Habakat nat jau kala kilong bat kala seisla. Pitip bakal yur kala jan. Nang ta syuk Matius arbusau sau puar ong. Namar kata to syarai. Naba pimtip hakanukas ngi baun wan utrai jong pi. Ki Kristan ki ba kanadkar, ki Kristan ki ba syarai. Ki Kristan ki ba petngor, ki Kristan ki ba yai penkre. Namar ngidon unong yale, umabuti para bangit bait para samla ban penkelono ya kejinget jongi. U Petros ka siti ka baningkong jong usan kandai ong to pinle adkar, to pin yai syarai. Nabau tahu nong yale jong pi usaitan. Kumusing ubakerho uyat keleng udawat kadang. Ya unuru ba unyo ngot teli. Kum kitay soti kibastat ngin yai penkre. Ngin yai syaraya ka jengim. Tat ondau kenrat unwan syau yangi. Unong rai syemensi maka jeng rai ka basau spa wei lai spa prabu sau ong. Kristan wat ju syong tai. Nong syun kibon kisyat. Syarai duai. Kasiti ka banengkong si kinong korin kat nriu kat lai ka ong. To da syarai, pi to da yang scam, haka jinget. Kabalai, ban kanda adekar kamut ban long ki Kristan ki bastat, lani ki basyempang. La ban ong, bang iyo shibun ki jing stat, ki bakan ka pertai ka ay yangi. Nrei ka jing syampang kawan nau blay. Ikan mau yo Solomon. Hak kita baar chronicle. Kal nong ka baningkong kadekat nyo hadukat ar. Ublay ukeli yo Solomon mekwa ayuko Solomon usyakri jonga. Solomon ulapan ya ka jing start bat ka jing tip. Ka jing syampang ban bisyar, bat ban tip. Bat ngitip, yak history, yak ketian ka jong ublay, kat no bo Solomon ulalong usim, bestat, bat ubay syempang. Upol, upan kan mau, iki Kristan ha Ephesus, haka syiti syiki Ephesus, kenong besan dekot kat sanu ong kumno. Tok mi ba, ti kumno piyat, om kum ki bestat, om kum ki bomstat, henry ki bestat. Tok mi ba piyat om kum ki bomstat henry ki bastat. Haba keren jaga jing start ki para samla bait. Kamut ka jing start ka bawan na ublay. Kumbang menebun ki Kristan hagi ni kismi. Ki syaya lambaklah ki jing start pertay babun jaj. Bat ki bo yu ublay syarut. Kaba isyap ting syusyu haka ni ka juk ka bangi im menta kalong balaya pen jaga jing start ka bakenja blay da kapisa. Kapisa bun sin kalong pedeng ya ka jing embryo bat ka kentait no ya ka jing start pa ka jing syampang ka bakenja blay. Bat kani sisya kala pen keladur ya ka jinget hau blay. Di hang ni bo nong thok si proverb lai kal nong khat lai hadu khat san kar khaduang suk utau breu uba syem ya ka jing start bar utau breu uba yo ya ka jing syempang
Namar ka jing khai jong ka khambha ye ka jing khai rupa bat ka jing mentoy jong ka ban ka ksiar nala ka kham kordor ban ki rubi ban na kita ki ei ke ba mela ban ikwa don bala ban ya no jor bat ka kum ki kristan ngidei ban wat ye ka ni ka jing start ba ka jing syempang ban long ki ba khanat ka ra ka jing im ka jongi ka jaj ben riu ka balang ka bastat bat ka basyempang ka tei ya ka lawe ka bapernai ngin kan mau para samla bait baki dei kinong tei jingking ya ka lawe ka bansawan ka bakumnu ka jingking ngin tei kalong ka jingking jong ka jing stat ba ka jing syempang ka bakan jable ka ban yalam sya ka bekut ka jingkot kalong bangin long ki kristan ki bastat ki basyempang bantay ya kalaway jongi kalaway jong ka jaj benriu kalaway jong ka balang bat ban sngotu ru ya ka mon ka jong ublay ban wanra ya ka hima ublay ka hima jong ka hok bat ka jing shisha ka mat ka basaw bat ka bekadu kan adkar ka bamot ki kristan ki badon ka bor halor halade kabor halor halade kadai ka wei ni ki benta ka ba kong santam jong ka jinglong kristan kalong sisya ka ba tam ban job yalade u samson unasar jong ublay ula job shibun ki jong ka ni ka pertai henrei shemla ban job yalade kathma ka bajurtam kadai ka thma ka jingmut jing perkat bat hakado no jongi ka jing im kristan ka yait rengkat bat shibon ki jing pensoi ki jing yale ki jing ki bagi dei ban ya kundo kumno ngin job ka bor halor halade kalong ka bor ban job bon ki kristan hakini ki sngi jongi ki samla kristan ki ba kelonno namar kimla ban sensyar bat ban job ya lade ka bor halor lade ka modro ban ya le persya ban challenge ya kita ki bor jong ka perthai nganuot ban ong ki para samla bait bagi para bangait bait ka bor halor halade kadi ka phangpreng jong ka jinglong kristan kidon shibon ki bor ki baya le ban pengop yangi kani ka phang ka khot yangi sya ka jing pen khot ka jongi ka jing im jongi ka baban lagasngi banlong ka nuksa sya ki bai pat ka probob ka arbusan arbu pra ka ong uta ubom don ka jing khang yala ka mensim ulong kum ka nongba ka balatua bat ka bom don ken ro uta ubodon ka jingkang ubom don ka jingkang yala ka mensim ulong kum ka nongba ka balatua bat ka bom don ken ro ka bor halor haladi kalong ban lenno yaki ei ban lenno yaki ei ki bom bha jo ka jinglong ji im kristan jongi long tek kum ki atlet kinong yele sport ki bahapan kier na kino gini gijing bam ki jing di ki basniu ki ban pensniu ya kamet ka jongki ha ka jing im kristan long kumbo ang upo lagi sti baning kong si kinong korin kendai ar punyo henrei nga pensi tom kop ya la kamet bat nga yalam merau ya kakeng yo ba kumno re kumno ondang alayalap hakiwe ngajialong yaladi ubala kentaj no kabor halor haladi kalong kawe nakikendai teliki sok jong mensim bakut citi si Galatia san arpuar ki kristan ki ba im bat ki ba yat do mensim ki don yau sok uba kerpang ha kajing im jongki kabalong ken kabor halor haladi kajinglong kristan kabam don kabor halor ladi kalong kajinglong kristan kabam sya san syar ha kajing penyat kajong mensi bakoj
Day hang ni ken gi babon ki Kristan ki syak job no ha ka pertai bat ha usoitan. Upen kema upol syau titos suong ha kal nong baar khot khatar. Kabahikai yang iknang bahabala lenno iki jing pemriu blei bat iki jing kwa brai ka pertai. Ngin yo im ki bakan adekar bat bahok bat bariu blei hakani ka pertai ka bangi im mentah. Ki para samla beid bat ki para bangit beid ban kan adekar kalong bandon ka bor halor ledi kalong ru ban wat ya kamon ka jong ublay om ya kamon jongi kumba duai ujisu hak perget semeni haka gospel umat hios arpun riu lai pukundai ka dekot lara don kalat ai bakani ka kuri kan yo lait no nanga penban om kumbang amon mga henrei tang kumba me memon. Ban job yela de ki para samla bait bat ki para bangit bait. Kade yang ibangin IT yela de neng kong hakamon bat ka jing penyat ka jong ublay. Ya ka jing im shimet jongi. Badai hangta ken ngilak ban ong kumba ong apostol Paul lagi si Filipi kal nong benengkong dekot arpuwe. Yang aban im kalong ukris. Bat tiap kajing mentoy ken ublay unirap unkerku yang iling ba jong kanika team jong kanika snem bangin long ki Kristan ki baskem kajing mut kajongi ki bamyat shane bat chatai ki jing mut jing perkat jongi ki Kristan ki ba pekngor bat ki basyarai ki Kristan ki bastat bat ki basyempang bat kerpang ki Kristan ki badon ka bor halor haladi ngadwai ba ublay unai bor yang ki kon samla bat uniarap yangi bangin long ki syakri ki basaiso ki jong uken rat bahaba unwan bot un syem yangi haga jing ba bangin yo rung syakata ka jing khawai ka babom jukut lembat ublay unkerku ya kani ka jing slok lengba kani ka team naka banta ka buram jong amen. Sesien pat ngai kublay ya i pastor Reverend JM Pasa na banta ka tu kubor ya ka pa ilaay paring jungi ya kani ka por nget scam bakan long jigerku yangi hi baro ki para bunget jo ka balang kumjuk ki kun samla bat baro ki bapet limba kani ka online service nget scam ublay unang kerku bat ublay nang pechat boring i WPW bat kumjuru ublay nang darkat bi pastor ha ki kam ki jung i ka ba itrai bat kumju e ka yeng kesam ka jung i baro ka we nget scam ublay nang darkat bat pi ha ka jing alti ka jung pi ka nang sa te ha ka por yin petang ya ka jik syakri ka jung i ya ha ka ba man khat no ya i advisor jung i teman besan BS Kharsieng bain play ya ka youth week bat youth Sunday jong unu usnam arajar arpuwe bat hadian jong kaneka jingkran plie kaneka jing plie jong i teman besan kerpat yaki kun samla juga balang bikin ay ka team song jong ka youth week bat kumju hadian jong kaneka team song kerpat biang sasisen ya i Reverend JM Pasa bin pelat ingi dakaba kerku bat penwai ngidap da ka jing sngungu yo blay na kam ta kani ka por bat na kam ta kani ka snem ha ka ba blay usha pat ingi kum ni kum ka jing seng samla jo ka balang ha ka bangin yo ikini ka por kum ni ban rakhi ya kani ka tayo ka ba kerpang ya ka ba blay la pen yo hangi ban ngit scam ba blay un kerku ya ki benta bat ki program ki ba pher ka bangi don ya ka ban pendap kerpang lingba jong kani ka tayo te kumba ka jing seng samla kala shanya hanga ha ka banga don ban pli ya kini ka tayo ka bakerpang bat kini ka por nga don kini ka por ya ka ban pli ya kini ka tayo ka jong ki khon samla ha ka kerteng ka jong bleu pa u bleu khon bat u bleu u men sim khon amen.
ban snow ban say kisla iso ba im kon yangi sha jin pende ban san ban ya thamon trong putra yang uyai kentu banyai mani banyai syakri kamnya uri lender kisi dungin husyangin bisha yala jingin in long akar banyai hajing stad ape tu yara sim trong mi hani penda ladang ihasya ka pute kijing jaru basgo shete ini baro idon kadau tumba jisu ula penta Tungin yawai. Kajingai ay kabadap biyang kajong utray bi jingi u Jesus Christ. Kajingai ba kajong ublay pa na bom jukut. Bar kajing slok kabatingan kabari kabajanay jong umensim makhoit kabor. Kini kajing kerku kablasyon syap bay ublay bom jukut kin syong dap kerhai bat ngi. Menta bat haduk halakarta ki bom jukut ru. Amen.